ko himen ko para payid hautrai Jesus Christ bara artili ke jimpule mendagasngi ka krensangi syapang ka baino u Jesu kren hangi syapang ka baino ban mangi kibriu ngi baru ngi tip syapang ka baino kabamut don ar jait ki baino ka bangila banyo baino na ka perte but baino na uble u Jesu u kren hangi syapang ka baino jong ka bening baino bawan na uble but bon gibriu hagene ka juk ka baminda ki wat ya ka baino jong ka perte larapis nga bhana ka shiti ba ahar jong Paulus ba kosh Corinth u Paulus ba kudru u om syapang ka jingpa hu pahai jong ka baino ka bangila ngilala ban yopdiang na uble baru om ban penro ya ka baino bening ban penro ya ka baino jong uble ngide banglong ki ba troy ban bet pahu ba kramba ngilaban ot pahu bet pahu bad ot pahu kane kalong ka ain banyo pediang ya ka bainong jongo bele let's say don happening jongi ar jait kibriyo kiba bet pahu ha kane ka partay kiba bet pahu banyo ya ka nam ka bulong na kane ka partay don bon gibriyo kiba kwa ban ot pahuru let's say kane kane ka por menda kinomrep jongi kistam ban penkare ya kelingka bad menda kila bet bad kila tum ya kikba bad kidam penkare na gabenda banyo ya ka jingrep jonki ki bet pahu don ki ba perkasani ba minta usnem ngin pinroy kindia let's say ngitung kambon let's say don gibriu ki bale ya ki business ki on tengan pinroy no ya ka business let's say gibriu ki ba invest ha ki bank ki on to nganang persyang ban tak kambun pisa ha ka bank kenamba nganiyo kambun kasut don gibriu let's say ki badan trade tang shitensni let's say ki perkat ban trade baroshisni kenamba kiniyo kambun bainong don bon gibriu ki persyang ban penroy ya ka bainong don bon gibriu ki persyang ban kamai kambun let's say don gibriu ki batre ka shitong let's say ki kam tre kambun por let's say don bon gibriu ki enda ki lade kawe ka kam ki lekwa da kawe pa ka kam namarba ki kwa ban penroy ya kaspa jongi namar ki persyang ban bet kambun habon ki jaka ne bon ki jingtre kenamba kilaban ot pahu ya ka jingyo mendoy jongi jingyo nong jongi ko himmen ko para ni ki beriyo ki ba im hagene ka perte nginang ban kamai kambun bon ki beriyo warlada ki beriyo ki bampat le school ru wat unong belaru ubasong ha nonggendom unang ba kumno ulaban penroy ya kaspa tanggi babij kimpatnang enre bona padeng jongi ngilong gi bastad ha kene ka perte kumno ban im ya ka perte don bon gi broyo ki treshitom ban penroy ya kaspa jongi henre ko himmen ko para habap po ya ka benda jonga bainong beneng bainam ubale bon ki buriu kilong ki babit bon ki buriu kilong ki bakapna bon ki buriu kilong ki ba arsa haba poy ya ka benta ban penroy ya ka bainam bale ne bainam beneng bale okum ne nama ni yo i bon ki buriu kumbang ala on ki perlo chibun por hagi jingtre jangane ka porte bon ki buriu ki pelot ia ka porjon ki ban tre ban kata ban penroy ya ka spa ka peu ki bashibun naga bindakani ki marena ka we ka kam shaka we pa ki kim don por satya ban shankap shikelik matru namar ka jingale ha porjon ki ban penroy ya ka spa jongi henry
tekumba ki don yaka neka jingkwa hapo jangi kim shimla don satya yaka jingkwa ban penro yaka beneng belai yaka bainong belai ne bainong beneng haba poye ka benda ban penro yaka jinga hako hapo jangi haba poye ka benda ban im kam kuid haka jingem jangi haba poye ka benda ban penrius payala de haka jingem mensia Bona pedeng jongi ngilong ki ba kapana ba ngilong ki ba arsa ba ngistang ban kinran ding naka ban penro ya ka jingim mensiam jongi bon gi kon jong kane ka juk ki mane ya ka ble jong kane ka porte henre haba koi ban mane ya uble ba shisha kim la porshu kibet kindia na marga om Lese bon ki kristan kindup ya baru ki kinhon kristan kim la por satya what ban late mas what ban late jingyaseng what ban late jingduwai don ki buru minda ki tre hasni ubaleru don bon ki buru ki on namar bangala tre shittam henrius ni nadus ni ningkon hadus ni saijain haba boys ni bale ki on ani ngalas ngautai imat ngamdon borshu bat ki ji bentia haying ne late bat ki paralog ki late pengat bat ki paralog ki late picnic lese ki leisha ki kalau bat ki on ngi kwa ban penjatai kindia ya kamecho bat bon gi buru ki ba bet nadus ni ningkon hadu sni Sai jain haka ba tre bon gi kam haba poya ka benda ban kin ma ubale kim don porshu kim ju kin kordor ya ka bainong ubale kibru yu jongene ka perte kim ju kin kordor ya ka bainong ubale kim ju kin kordor hadu kata ya ka bainong beneng haba ki kin kordor hadu kata ya ka bainong janga perte Kalade ka por ko himmen ko para pi ki bawad ya ka bainang jong ka perte pi ki bawad ya ka bainang jong kibri jong ne ka na kibri jong ne ka perte pi ki bawad ya ka burom jong ne ka perte pide ban kin mau kane ka burom kane ka bainang jong ka perte kadon kanko kadon ka jingkut ya kum kine ke bainang nadong shadong walada pi rispa katnoru Walada pilongi badan buram katno ruhakene ka perte kata ka buram barokan kutno kadba uble ujid ya kasngi kabakadu jampi haba uble unrai uni ubri ulabbi amban saha kene ka perte menda ngan pensange iau ngan shimno ya ka jingim hangda lakut ya bar ka jingale jongi ban kamai ya ka bainam na kene ka perte henry ko himmen ko para ladang ngi pelot po ban kamai ya ka hot kamai ya ka jingkut kamai ya ka bainam jonga beneng kamai ya ka bainam jono bale nginang babe haba ka poi kata ka por jonga jingko jongo bale hangi ban ino ya kene ka perte ban sangeno ya kene ka jingka mai jongi ban sangeno ya kene ka jing mare jongi ha kene ka perte nangda sawan bun ha kata ka por lese bun apne jongi ngin babe haba ngisotu ka jingim jonga kalajan kud henry haba poya ka benda jonga bainang beneng ngala betang kindia ngamdon eye ban ot ngala betang kindia ngamdon eye ban ot ngladangan jindela bet kampahu nagabinda ka kamu belai ladangan jindela pelut posa kindia nagabinda ubelai ladangan jindela kinmau kambaya ubelai ladangan jindela pelut por baka jindu wai baka jimpu soni ka tinu trai ngan jindela ot pahu hakamato trai ngan jindela snush ngain hakamato trai ngan jindela kamen hakamato trai ni shait yoi buong ibriyu kiyam haba kisnotu ki panjur don buong ibriyu kisnoting ben yam namar kito ki ba ot kindiyan kinting
kin sausi namar kim don ei kibabet kin dian kim don ei ban ot habade ka por ban ino ia ka parte ka bamangi im sipor arpor ko himen ko para ngidon kamban puson janai puson sani ya ka jingem jongi ka baman kasni haba poya ka bendaban mane ya utrai haba poya ka bendaban ai ya ka por kambon ya utrai haba poya ka bendaban bet kambon naga benda ka kamutrai hatongi long kapna hatongi don bon di dau ban bono shiliang ya ka jingko jango balai hatongi long gikun ke bapelut kambon por naga benda ka blay jong kene ka juk tongil long kikun ke ba kendit bendrio tongil long kikun ke ba bet kambon naga benda oblay tongil long kikun ke ba traishi tombon ot kampahu naga benda ka burom jong oblay om ya kaburom jang kene ka parte ayu trai unam pensau to yangi unam penjanai yangi da kene ka ketin bangide ben roy ha ka jingi mensiam ngide ben roy ha ka jinga e jang oblai bandup poi shaka beneng banyo ban kamai ya ka bainong jang oblai bainong jang ka beneng kabalong ka jinga e jang oblai jingkoi jang oblai light no yakane nginum laban poi shabeneng trai jisu is ngongu yame naga benta ka jingir spon chame karko yangi pensle yangi pangindup kamkin kordor yakabainong jangka beneng om yakabainong jangka partai enyaro ya utrai jisu Christ Amen.